ka khun samla. Ha kano kano ki kam ba nga trei, ngan trei hok, ngan leh hok. Namar balei? Ïa ka ban pynim pat, ban pynbha pat, bad ban pynkylla dur. Dei hangta ba ngin ïohi ïa ka jingkyrmen. Sa wan shakhmat kito to. Ngi te ngim ju pynbor. Namar ba phi wan shakhmat kynmaw, ka Voice of the People Party kam don kata ka lypa ka ksiar ban ai. Haba ngi don ka long ma phi ka wan shakhmat ryngkat bad ki nongïalam jong ka party. Na kawei ka soi ngi long ma. Au. To ïeng to, ngi te ngim pynbor. Namar ba phi wan sha ngi phi wan. Kata. Mo. Haba ngi wan sha ngi shakhmat, ngi wan balei? Ngi wan namar ka jingsngewkhia. Dei ne? Ngi wan namar ban leh ei nangne shakhmat. La sangeh kato, ngi dei ban buh ka full stop ïa kato ka jingshah pynbieit, ka jingshah thied. Nangne shakhmat, haba phi ai, ngim shym pan, ngin ong khublei shibun. Kumba i Bah Ardent i ong, kumba ki saw tylli ki constituency, iwei iwei party ki thong ïa ki da ki pisa, ngim shym pan te. Haba kumba ngi shim bad da ka burom ngi ong khublei shibun, tang kata ka vote te ha u Prah. Ha kane ka por shuwa ban ïa mih na kane ka shnong ka jong phi, da kawei ka sur, da kawei ka buit, da kawei ka bor, ka jingpynlong ka bor. Ba nangne shakhmat, long katba long, jia katba jia. Wan ka MP election ruh ha u Prah. Wan MDC election ruh ha u Prah. Wan ka MLA election. Bah Blei, kum 2028 nga tip, ngam tip, namar uei ba lah ban tip te ka lawei. Lehse ïoh tang ba shim snem ne ïoh tang mynta u snem ruh. Namar balei? Haba ka hok ka synshar, kan synshar bad kan weng ïa uto u lyoh uba khahdum. Bad ngin ïohi ïa ka lawei ba phyrnai. Ngim tip, lehse ïoh ka khyllem noh ka synshar ka sorkar. Mar ïa jop MP u Prah, kin pynmar lut baroh, kin ong ani don jaka sha ngi. Ngi ngin hap ban kylla ka mut noh kita ki, bad haba kylla ka mut, kan khlem ka sorkar. Uei ba lah ban tip? Mo, haba u paidbah u khih ïa phi, namar ha ka synshar paidbah ka bor ka shong ha phi. U paidbah u pynhiar, u paidbah u pynshong. Mo, ïa ka shuki, ïa ki ar hangne ki MLA, mano u pynshong ïa ki, mano u pynlong MLA? Dei ma phi. Phi dei ki kynrad, kine dei ki shakri. Lada u kynrad u ong la biang kato, hiar noh. Ki hap. Ine. Bad haba ki hiar kita, ngin pynthikna ba u Prah un synshar ïa ka lynti ka hok bad ka jingshisha. Lai wat ha u Prah. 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 Wei. La. Ha u Prah. Prah. Ha u Prah. Khublei, khublei, khublei.